Ki paramai bei bar ki perlok ki perjor baro ngapen yang subhai phi shani ko online worship service jong Kabalang Presbyterian Pokse. Kini kolong kesing utrai kaba kerpang hakaba ki balang Kristan shitlup ke perthai ngira khie ka kong ka Pentecost Sunday. Man kan mau ya ka jing ka jong oblei hakaba ula the no yar buk yau mensim bukhut hakabalang kabaningkong kabalong kadau jong kajing penpriang ia ka gospel shakaleng ka perthai batkum kabalang Presbyterian hari India ngira khir wi ni kesngi kum ka PCI General Assembly Day of Prayer kesngi utrai ka bangin bu jing duai kerpang nakabenta jong ka President Church of India, nakabenta kinong kitkam ki jongka, nakabenta kinong trimission kilang commission ki jongka, banduai kerpang nakabenta ki sinat baro ki badan hapo jong ka PCI, kajing syakuri bajing sakhi ke jongki, kamtam ha kini kisngi ki ba ke bangingi im, ka PCI ka kerpat no bangin duai kerpang nam ta kajing long jingman jong ni perthai ki bangi im nak benta kilong ying kilong sem ki badu ibu than ki jong ki nak benta kitu ki bapang nau ni khlam nak ni khlam COVID-19 ki bisa sumar ki hospital ki ying nak benta ki frontline workers ki doctor ki nurses bagi health workers nam ta ki board sensyar lakalong hakajela hakani ka than chatil mengi hakarui ke jongi pada keberthai borok away kumta katba ka jeseng kadang yaj hagi por bengi pelong jing duai ngin kan mau kerpang ki yang kisem ke jongi ya ka PCI kam ke jongka bad ya ka jing long jing man hakani keberthai ka ba ngi im tia shwa bengen yaj chaprang ba jemani jing ubele ngin pendem hu ha ka jing duai ublei ubok pa jongi ubah beneng ngi aingu ye me kutrai na kabenta kani kalat kema ayengi bangin mane me kani kana op haisngi joni ka sngi ba khrau ba sngi ka bakentang ngi duai ye ka jing don rongkat ba ka jing alam ko jong men sing ba khu jong me na do ka basdang haduk ba wai no joni ka por ngi duai tu pun khu i do no ti jing berkhat ki jongi bangin la ban mane me ka men sim bat ka bashisha bagijing mani ke jungi ke long bijiknya ke ubi ke bakiu sedok hat jungji snai ke jong me kan long ru ke jing pin side board yang i UAP kat ke be shipmenta ha ka ne ke jing syakuri namar bengi pan di kini barok ha kerteng jung try buna benem be jongi Yesus Kristus amen ngen beteng ye ke jing mani ke jing ublei da bing ruai lang ke jing ruai ka ba shispa arp way Bahadin Johnny Jerwai and Khod he Mr. Amul Marbanyang. Binyalam hakabapuli nak ting jong oblei but hakajing duai. Wan men sim tu men pen klan kiku jatha jonga ai ngan yo ida ka jing et kata kariba kata kariba ai ngan yo ida ka jing et kata kariba mangan ino ya karikla rishi tempat jing bang Yai tru chari ki jing snow pa jongka ki ai sabang jongka ki ai sabang jongka ki ai sabang Yai tru chari ki jing snow pa jongka ki ai sabang nasa haken ro kum nong ap ba am jing shai kasngi ngakwa kan mi kasngi bakra ka jing jokal bahwi
Kajing job Kalbari, kajing job Kalbari, ngakwakan bikas ni bakra, kajing job Kalbari, kijing smob haper thela ja, jing bang jong kiladu, don basa kajing smob ha tangya roji susyo, tangya roji susyo, tangya roji susyo, don basa kajing smob ha tangya roji susyo, mensimba bah melayalam riu kudrumen barim, yang ngarutuh butin mami haleng tika baim, haleng tika baim, haleng tika baim, yang ngarutuh butin mami haleng tika baim, bunjing pen pep jing jen jaru pen bakla hari klau, menong pen tungen ki baklot, menong ya lamba krau, menong ya lamba krau, menong ya lamba krau, menong pen tungen ki baklot, menong ya lamba krau, kat ki bala ya lama mikilong ki kon ublay, ya lam yang ki jing dapor ka jing ai dapor ka jing ai dapor ka jing ai ya yang ki jing dapor ka jing ai Haswa bingin pas ublay hakicing duwai ngan puli ngan penuh sngo kendiat nak nika ketin kabakut kacang ublay kabangila ban syam nak kitab Amos kalanong kabasan kadekot kabalai hadu kabakatsan kini ketin kiboong kumni naba utrai ublay uong kumni kanong ba kabajulet mi syihajar ngut kinsa shispa bat kata kabajulet mi shispa ngut kinsa shipau hakaying Israel naba kumni uong utrai hakaying Israel tu wat piyanga ti pin im hanre wat ya ka Bethel lamne wat rung sha Gilgal wat leitru sha Bershiba naba da shisha ka Gilgal kan leitlong mrau bat ka Bethel kan du eino tu wat ya utrai ti pin im yo ba unmi no kum kading hakaying u Joseph bat bakan bamdu no bat ba on omdon ba penlip ya ka Bethel pi ki ba pen kala hor khang ya ka jing bishar bat ki ba pen kalon ha ka khandau ya ka hok tu wat ya uta u penlong ya ki Pleiades bat u Orion bat u ba pen kala jing dum teliu banlong step bat ya ka sngi banlong min bo pha khot ya ki ka du riau bat ubathe no ya ki halor ka khmat ka khandau utrai long ka kerteng jong u uba walam ya ka jing penjat ba kensan halor ki ba khlan ba kumta ka jing penjat kan ngat ya ka kut kishun ya uba penrem ha ka krdop bat ki isi ya uba kren hok namar kata naba phi ya yu roj ya uba duk bat ba phi krong khia ya ukau na u pilatei iki yeng da ki mau bala shnya handre pen yo shong haki pilatong ki bri so wan ki ba itnat handre pen yo di na kawan jongki na bangatip ki ba bon serta kat nu ki long ki jing rengkang jongpi bat kat no ki ba jor ki long ki pop jongpi pi ki ba penjenjar ya ki ba hok ki ba bam sam bat ki ba nyat no ha ka krdop ya ki ba kurdu na la ka hok namar kata
uta ubasian un sengap jar kum ha kata kapor naba kalong kapor kabasniu tuwat ya kapabha te om ya kabasniu te pinjo im te kumta utrai ublei kipaj un long lem bat phi kumba phi ong tu shon ya kabasniu bat i ya kababha bat tu penyang ya ka jing bishar ha ka khrdop let's see utrai ublei kipaj un le isnei ya kibasa jong u Joseph ngala pule ngala punyo sngo nak ni ka tin ka bakhut ka jong ublei un kor khu lang ba ka ni ka tin ka jong u ngine pendam ha ki jing duai ku blei ku pa jingi ubah beneng ngi aingu pat yame atrai ha ka ni ka por ya ka bemela sha pat yengi bangin don kumni ha ka ni ka ying ka bakentang ka jong ma ban syakri ban pendan burom ru ya ka kerteng ka ba im ka kerteng ka ba kraw bat ka badan bor ka jong ma melong ublei jongi ublei ba im bat ublei ubashisha ublei ubuji alam ru ya ka jing im ka jongi nakawai ka por syakawai pat bat melasha ru ko trai ngi bangin don ha ka ni ka ying ka bakentang ka jong ma bangin syakri ban pendan burom ya melang ba ka ni ka jinseng online service ka jongi kum ka balang hi bat ko trai ngi aingu ya me ba melaya lam ngi nadu ketika we ka snem bat hadu ka ni ka snem ka pamenta bat lang ba jong ka ni ka por ko trai ya rap yengi habang syakri ya me habang la puli na ka ni ka tin ka jong me ai ba ka ni ka tin ka jong me trai kan chong sa ki dot nut ku jongi bangin kan mau ya ka bangin im ka jing im ru ko trai ka bai dei bat ka ni ka tin ka jong me ka ba mela hikai yengi kum ta kin kutrai ngi kum ki syakri ki barit ki jong me ngi shania bat ngi IT hakakti ka badan bor ka jong me na bang ngilong ki bat tolot bat ngilong ki baswai ngimlong ai ru am kutrai ngilong ki nang pop ki bajot bat ki baram handai trai ngi aingu ye me melong ublei ubadap daga jing i bat daga jing isnei ublei ubakan rei daga jing ai yangi ki bala jot bat ki bala ram yangi ki bala sakmano na me trai babha tu isne ingi to ya rap ingi bangin la banwan hasenda jong me bangin la banwan hajan jong me kutrai ban syakri me ban pendan buram me kan rat babha ngi im hagini ki sngi ki ba bat ni ki sngi ki ba jinjar ki sngi ki badap de jing sniu ki sngi ki badap tang de jing tenju sudah abingi pai shano kutrai bon tang ki jing kut lat sudah bon tang ki jing du jing kermen sudah bon tang ki ki jing thala sudah kham tam kutrai hagini ki sngi ki memtangi im rengkat bat kene ka khlam COVID-19 ko konrat namar kata kan ngi kum ki breu ngi haban sumar ya lade ngi haban em ka jing em ka bangi hab ne jengai para breu ngi haban em ki jing em ka bangi hab ya tang marawai ru kutrai ka poi ka por ka bangi hab long haduk kat ne wat ba ki para bangai bikin kiu syakayin ka bakentang ka jamer kutrai lang ba ka ni ka jing pang ni ka jing sitam kalawan ka jing khang lat kutrai ban kiu syakayin ka bakentang ka jamer ban syakri ban pundan buram me bon ki breu kila mat iga jing bat ka jing ele bon ki breu kila mat iga jing duk iga jing kordu ki breu kila mat shisha kutrai iga jing sniu ka bolong haduk kata-kata ka bangim la ban tip kutrai balai bakal ja kum ni bat ngim la ban batai kutrai bakali long haduk kat ni kutrai andrai ngi kum ki bangai kum ki syakri ki barit ki jamai kutrai ngi sushania bai tang hakakti ka baklan bor bat ka badan bor jamai namar ngim don da ka wei pat kalat kutrai ngim don da kum wei kalat trai andrai tang hame ken kutrai ka badan ka jing kermen ka badan ka jing pen im badan kalat nak ka menta jingi kum ki bangai namar kata ken kutrai tu shim yangi to ai boring ikutrai warlangi im hagri kisngi ki ba ba kini kisngi ki bajin jar kutrai ai boring bangin la bani yang scam kutrai daga jing rap ka jong me daga jing rengkat ka jong me namar dala dehi kutrai nam la bani yang dalai lei ru em andai kutrai tan ka bor jome kin kutrai in la bani yang la ban job ini ka jing snio in la ban job ini ka jing jong kan ek perthai ngi da wai karpang kutrai kham tam hakani kisngi hakani ki por ki mamta ngiyo i hakani ka jing pang khlam kutrai ka badang kiu nak wai kisngi shikawai pat ka badang
bang jur nak ke sngi pat kutrai ngimla ben le ru em da ka bor jing ngimla ben le ru em da le hi han ringi bu ke jing dawai ke bekar pang hakmat ke jam kutrai to isn kutrai to penduk pendam kutrai ni ke jing pang ni ke jing shitam kutrai de ka kti blai ke jong me to pen khuj ablai to ta ablai de ka snam ke bakor dor ke jong me ni ken mau ye tin ke jam trai hak ya ka tin ke jam hak ba mela palaj mrau ki khun Israel na ka ri Egypt mela pha e ka tu khlam hak ba ki nong Egypt ablai ki lang ngat ak tu ka jing pang tu ka khlam ku trai hen lai mela ri mela sumar pat ku trai ye ki khun Israel mela palaj siliang ki khun ki jong me ku kan rat abha kum ta ku trai ngirung ngilong kum kita ki khun Israel ki bekin jaman sim ki jong me tu pen khuj ku trai tu palaj ablai na ka ni jing pang jing stom ya ka ni ka jala ka jengi ya ka ni ka ri ka ba e ka jengi ku kan rat abha de ka snam ki jong me tu nyat ba tu pen khuj ye ka ni ka jing pang jing stom tu dor rengkat kham tam ablai bat ki to ki ba trei ye ka kam hapdeng jong ka jing khoj ka jing kha ko tra ye ki doktor ye ki nurse ki tu ki nong trei ki batrei ye ni ka kam ka bakrau ki bade hakmat ablai ki bade ben shim menta halor jong ni ka kam to doreng kat bat ki doktor ki nurse to doreng kat bat ki ko tra to ya lam ye ki ko tra ai ki ka jing pen chai bor hapo jong ki ai ki ka jing kermen ko tra bakin shania bet hame ko tra bakin yo ye ka jing job na kam ta ben pendu pendam ya ka ni ka khlam covid-19 kum ta ken ko tra ngi shania bat ngi IT hame ba me hikin ko tra di menyat teka kti kabren bor jong me ya kan ka jing shitam ka bakrau bat kum ta ko trai ngim don kum vai pat han tam bangin sushania ba me ku kun rat ba bhang don ha kan ka yeng ka bakan tang jong me ha kan ka por kam tam ka bangin yo sngoru ya ka jing slok na ka ktin ka bakhu ka jong me ka ktin ka jong me kalong ka jing kermen kalong ka jing pen em kalong ka jing suk ya ka jing im ka jongi kum ta ken ko trai ya rap baki kintin ka bangin si sngo na ushakri barit jong me ko trai ai baki kintin ka jong me ken ko trai kalong tin ki ba kren neng kong yang bat kham tam ya ki ba pej bat ki ba sha skor ya ka tin ke jama lamba ushakri jama ya rap ke tin jama kin ku trai kan ya lam nanti yang ilang bagi ni ki sngi ki ba bat ki sngi ki ba kalan ki sngi ki ba jenjar bat na ka tin ke jama kin trai ngin la ban em bat ngin la ban job ya kini ke jing jong kini ke partai hi baro kawe kum ta kin ko trai ngi shania hame ba ke ke baro kan long ba daga jing lam umun sim ba khut ujame kan rat ab ha tu shim ngi kum bang ngi long kham tam ya kini ka por ka ngi shakri me kum ke jing seng online jing kum ka balang ya rap ba ke wei pak wei ke benta ka ngi pendep lang ba jong ni ka jing seng kan long daga jing lam umun sim jame kham tam ko trai kur khu ya ka balang jong me ka mala seng kini ka jaka ai bor don rengkan nudu pastor ki teman pesan ki rongba balang ki long keme ki long kpa ki khon samla ki hep ki baret kham tam kurku bad don rengkat ka wei pak wei kerem peyeng kristan ku trai baka wei pak wei kerem peyeng kristan kini mat i jing pen khia ki jong me kini mat i jing pen im ki jong me kini mat ablai i jing suk ki jong me wat sha ablai bengin mat i jing sni i jing andre ku trai ngitip bangi don kum mama ublai jongi ublai uba em ublai ba shisha kum ta kin ku trai nginum du jing kermen mar ngi shania hame ngi ngej hame yalam ngi ablai do mun sim jama bengin la kin ku trai ban phai shame ban IT hame bengin bot yame hadu takasngi ka me man wan shao ngi ha kher jong kasngi kum ta kin ku trai tu priang tu sha skor ge jing duai ge jongi to map iki pop ki jongi ka bengi jupun susi ye ka mon ka bu khuj ge jong me ande to tap to sat ngi takasnam ka bu kodor tam ge jong me ikini ngingu idam ngi pan bengi duai ha ka kerteng nong penem jingi belong Jesus Christ amen tu akan ka por pat ngin lum no ki jing aingu ha ki yang ki sem ki jongi ki jing aingu ki bangin lum ha kan ka sngi kin let shaka fon jong ka President Church of India General Assembly bat kat ba ngidang lum ye ki jing aingu nginyo sngoru ye ki jing wai ka bagerpang na i ila wanhun pengrup Hadoki bahe
nganya duai ban pengentang ia gejek ai jungi syakam ko jong belai ubelai ubadap da gejing iet bagji snai utan rai jong kijing kerhu baro ngi aingu ia be ku trabe iet ya kajin torengkat ke jong me bagi jing kerhu kiba me pentui nakhet kiji snai ke jong me wadha pedeng juni ki por kiba e nagi ni kijing kerhu ke jong me ngiwan lam ko try kini kijing aingu nak mentaban long kijing bang ko baganya mensim ka ying ke jong me nak mentaka jipnya che perang ya kam ke jong me baganya lap ka gospel ni duai ku trabe men kerhu ini kijing ai ki jongi bahang no penton kam kan long nak benta keburom ke jong me ni duai kerpang nak benta ke PCI ki kam kijing sekuri ki jongka barok ku trabe it bakala bentelun ki kam ki jongka bakala ban sekuri ban sakhi syanik berthai hapdeng jong kini kijing kijing long jing man ke bangidei ban yai lingba kerhui ti barok ki balano syen kijing ai kerhui kam kijang mujing tre kijing kata ki jongki ba kijing em ki jongki ke bala kesngi namar ngi pan di kini barok kerteng jing utrai pun pun be jongi uji supres amen haswa bangin yo ban cha skor yo khubor na tin ke jong belai kan khot ye ka praise and worship team jong ka balang bakanya lam yengi ha ke jing ruai pen ramen sim kum ke pun khre nda ka menta bangin pediang ya tin ke jong belai Nyai ngu ublay ulong sisa ubakrao ubay iit ingi man lagi kilip mat pengiat gejingim gejongi ngiyo biang ikini kesngi ben syakri ublay udang ai biang sakhi sini gejingim gejongi begini yo mat gejing kerku lingba kini ka jing syakri gejongi kom tanga khot ngo bahai pi benya ruai bat ngi kalong ke jing ruai kalong ke ba ke ke ba pen kre ke donut gejongi ke jing ruai kalong ke bangi lek ban mani sublay kalong ke ba penrehemi ke ya ke mensim ke jongi habangi syakri ya ublay PUE ke perthai barok kawai tang ki jing kelumat sudah ke bor jong ke mariang kawan ha ke di perthai ban ngi UI ke bala tho ke ting jong ublay kalawan ja bat ke perthai kalong tang sipor sisa tang sipor ngin em ha perthai bat kini ke jing roi pen ken mau yangi kom tang ini shimata da ka surjong ke jing kemen perthai yang syong basa nginya roi lang nginya penon borome kerteng ke jong blay perthai yang syong basa ngalong nong we haka ka jing kin show jong ngang hableng spark bashisha anel kia kangot na ching khang leng babli but I'm so being sure how can it the birthday I try maybe ngam don lok ko mami kadang am do ibling I try kum dungan le kangot na ching khang leng babli but I'm so being sure how can it ka birthday hari bleng haburom nim im chu nom ibla sus pa utrai kurta jing chok lem wai angel kia kangot na khang bring babli but I'm slow being sure how can it ka birthday I try maybe ngam don lok ko mami kadang am yo ibren I try kum dungan le angel kia kangot na ching khang bring babli but I'm
no day show Hakani kapatayเป็นคูดยาโดนโดนช่องงาอาตรายเป็นทำไมาอยู่มันเสียมหาโปจ้องงาเป็นคูดยาโดนโดนช่องงาอาตรายเป็นทำไมาอยู่มันเสียมหาโปจ้องงาวันเบโนยังงานักมาจงมีอัตรายว่าชิมโนอยู่มันเสียมหาโปจงงาวันลำปัดหางาจิงเมนจิงเป็นมจงมีเป็นทำไมอยู่มันเสียมหาโปจงงาหาโปจ้องงาเป็นคูยาโดโนจงงาอาตรายเป็นทำไมอยู่มันเสียมหาโปจ้องงาวันเมโนยังงานักมาจงมีอาตรายว่าชิมโนอยู่หาโปจงงาวันลำปัดหางาจิงเขมรจิงเป็นนิมจงมีเป็นทำไมอยู่มันเสียหาโปจงงาวันเบโนยังงานักมาจงมีอาตรายว่าชิมเสียมหาโปจงงาวันลำปัดหางาจิงเมนจิงเป็นจงมีเป็นทำไมอยู่มันเสียมหาโปจงงาเป็นทำไมอยู่มันเสียมหาโปจงงาไงคุบเลยiba mul arbanyang iba lalaming ikajing puli nak tijong blay ba kajing duway ya ilawan hun pongrup iba la ay kajing duway ka bagrapang ya ka praise and worship team ka ba la ra igmen sim kajong ilang ba kajing duway ba kajing ro kajong ya ublay kurkhu ya pi ikisap kitalan ko pinon kam na kabanta kaburom kajong ublay mentangnya sya skor no ya keting ke jong ublay bat kaphang jong khubor hakani kan opai sngi kalong ublay jong kajing kermen ublay jong kajing kermen ya kabal pen song rim na kasithi ke jong absol pol shakino room kalanong ka bakhat san ka dukhot ka ba khat lai ngan puli yang dengan khot kab ongkum ni tiu blay jong kata ka jing kermen tuan pendap ya phi da ka jing kermen bat ka jing suk baro ha ka banget khnang ba phin yo nang roi kerhai ha kata ka jing kermen da ka bor umen sim bakhut kasithi shakino room kiri sithi kabal tho shai kristan ki basong basa ha kanong barum ding pule kalnong baneng kong git khot ba hinyo bat khat san jong ni sithi ka room ka de kanong ba jong ka hima
room ka bayar ka basunsyar ha berthei ha ka tu por ba ka dikenong ba ha ka badun sibun kina susnong ki ba na gijaj bendrio ki oper kina tho history ong ba na ka 6 million ngut jong ki nong snong ha ka nong ba room dan kumba 1,000 ki ju ki ba syong ki ba sa ba kini ki ju ki dei ki bala syong la sa ha ka nong ba room na du ka spas na ka ba ar shwa ka jong ka jong kudis ki bala sya perkang par ha ka por jong ka jing rem thma haus im jong ka Babylon om dan ki jitik ki bati kana menu bat manu bala seng ya ka balang ha ka nong ba room hari ki babun kina tho history ki menjur badai kini ki ju ki balwan ban rakhi ya kanyam ka jinglaj ha Jerusalem ki baldan hang tu ha gasngi Pentecost ki balak labamut da ka jelap ko jong apostol Petrus gasngi Pentecost onda klali phaipat sya ka nong ba Rome kila sedang ya ka balang Kristan ha ka we na ki sinagog apostol Paulus ho ya ni ka sithi na ka snong Corinth hagis nem kumba sanpun riu hadin jong Kris balai Arab berhubit biang ini sithi daga Phoebe ni puli sithi nom kan riu dekat beningkong Gaius kenom kan riu dekat ke bar fulai badu Erastus ya kadir ngin syam haksi no rum nom kan riu dekat ke bar fulai kabangi pai syakanikal nong kaba khatsan ngin syambu pol u aimen sim u penslur yaki Kristan ki ba kham khlan ka jinget ba kenyarap iki wepat ki Pakistan ban khlan ya ka jinget jongki ban long nuksa ya ka jem Kristan ka baisha khnang ba ka balang kan im bat ka balang kan long ka we hakan kal nong pol Ukraine baru pen pau ya ka jing sngohun ka mensim habau pej ya habau yo sngo ngong sepang ka jinget but ya ka jing long jig im ju Kristan ki badon harum udan ka jinget ka baskem bau blei ula pendep ya ki jingular ba ki khon Israel ken long ka jing kerhu ya ki gentle haba uberkhat sepang Kristan ki badon ha kanong barum tunya phai biang sha ka ni ka khot ti ublei jong kata ka jingkermen tun pendap ya phi da ka jingkermen ba ka jing suk baro ha ka banget khnang wa phin yo nang roi kerhai ha kata ka jingkermen da ka bor umen sim ba khuj kane ka de ka jing duai ka jong apostol Paul bo duai bau belai jong kata ka jingkermen the God of hope un pendap da ka jingkermen ba ka jing suk ha ka banget khnang baki baget ki nang roi kerhai ha ka jingkermen om da ka bor jong ki hi ndai da ka bor ka jong umen sim ba khuj ki para banget baki perlo ki ba ej ngi im hagis ngi ki ba e hadu kata ha kabung kini kapor nak bentah kabalang nak bentah ladi ngayeng ban ban pau ya ka jing snolem yikilong ying longsem kibal hakaleng jong nong ba jongi ba ka jalla jongi kibal dei ban du no yiki ba yiki ba thon jongki namar junu khnyang jepang COVID-19 kung kabalang ngi duai man kasngi nam tagi bapang ki basutom hak yeng ne hak hospital bau bulai un kener ya khti jong jipen khia halo jongki ong ye duai nam ta jong pi ki frontline workers lakalong ki doctor ki nurse ki weipat ki health workers nakabanta ka sarkar bat ki officer ki jongka ki bat reshitom habdeng jong kane ka jing long jiman
kini kiding tinju ki ba meding bo boleh unya dai ki una ka jing start ki sampang un pen sai bor ki begala un pendap I kamram ki obon ki jong ki hongi duai nam ki baduk ki bakar du ki ba syam syitong ban pendap ki yang ki sam hab deng jong ka jing bam yo ban net chi kam ki jam ki ban ki ban ksar man ka sngi hongi duai na ka benta ka jing ada ka jo boleh yak ni nong ba ka jongi yak ka jela ka jongi yak ka ribat ka bersai bang ikan tu yang hilang baru bangen long kinos nong ki betong ki khli ki biat troilang bar ki bor sensar nak benta ka bahakamiat nak benta bakan long kajing arab ya ki babond ngin kan mau bangi don ya kene kajing khli bar hab deng jong kini ki ai baru ka wei kabangi tip syaikdar kajing shisha komla bat penki kalong bangi don kajing kermen namar bu belai jongi udi belai jong kajing kermen haka bible la tho jin hadu shispa sa fosin spang kajing kermen ka jong banget hau belai la tho ha kani kadkhot kabangala ban song no rim yang ni kajing keren ba kajing kermen ka don ha ka banget kiktin ha ka banget lengi puli ko ba fareng ka new king james version kam iktin in we living lengi puli ya ka new international version kam iktin as you trust in him ha banginget habangi langet hau ble habangi langet hau Jesus Christ uno penim bu uno pen khia jongi uno ya rap aksipa ke jongi ngi kermen bala ka perthai ka khiwen la ka jing pang ka chistom bat la ba ka jing yap ba ka jing jo ki wan ban ling shop ngi don kata ka jing kermen ka bas khem hau ble hau Jesus Christ bolong ka jing kermen bat ka jing kermen ong ting jong ble kam ju penran bu kho ken ngi puli ti sin rom ko nang basan kat khot ka basan ong wei unong tho kristan berdeng C.S. Lewis hakitin pareng wa Christian hope is not an escape or wishful thinking but something that a Christian is meant to do ladeng pen kelah khasi ya kene kajing keren wong kum ni kajing kermen jong kristan kam dai kajing hetri na kajing long jing man kiba ngiyo I ne tang kajing kwa ka ba syukut ta je berkat han ka dai ka ka ba kristan udai banle udai ban so thu shaikdar u syakri jong blai ulit Reverend Dr. Brigham ulong kumni kaperthai kabangi im mentah kathangan bakas liang palat ya kajing kermen badan sibun kibrio kibangi mlak nyosu kibalas dang bandu jingkermen habdeng jong ki baki shem ha kane kajing im oka don kajing ling a kajing bisa kadang kajing sngo du jingkermen katcha bangi phai bodu khot yangi bamanga ban mangi hibanget ngidi ban yaine hak ba yai pen pana ya ka jingkermen ka badon tahu try jongi u Jesus Christ ukpa jong Reformation Martin Luther wong kumni wong kiek ai barok ka bangi la ban le hak berthai ngi la ban le tang da ka jingkermen unoi lak bokhrau Charles H. Spurgeon ulong kumne shisien baklem ukris omdon jingkermen ya kaperthai bakani ka jingkermen kumolok tin jumle ka jingkermen ha ka banget dan ka jingkermen baka jinget kia ya rengkat kia tray rengkat namala tho ngi puli Hebrew khat wei ka jingkermen kalong kata ka jing so scam ha kita ki bangi kermen sorry ka jinget kalong kata ka jing so scam ha kita ki bangi kermen ha bangi nget
ngidan ka jingkermen ban ngis ngoshem ha kata ka jingkermen long kat balong ka jingim ha ka ni ka berthai ngi puli ka sam ka balai pukundai thot khanyo ko ong te menta atrai ngan ap ya epat nama ka jingkermen jonga ka hame te menta atrai ngan ap ya epat ka jingkermen jonga ka hame Ongi puli kasam ka banyu kuwait ko basan ko ong nama melong ka jingkermen jonga atrai ublay ni puli ka Bible kini ka kitab ka ba ai jingkermen yang Hebrew bar bangi pai siang bertai ngim kat simi pai dan jingkermen hang no pat dan jingkermen ha ki dawation dan jingkermen tah ka jing start ka baka jambar sai law boleh ula ai kita baka long ka jing rap yangi hari ka jingkermen ka bahasya ka dei tahu trai ong no sam ngan ap ya ka epat maka jingkermen ka don tangame bada bangi puli ya tinjo blengin syam bo boleh ai jingkermen habden ki jing long ki jing man ki bangi ye syam ye kendo wa ka jingkermen habden ki jing pang gin sitom ki baban ya ka jing im Hakni berthai kebangi im ngimla ban light nak apa ya lengba jong jing pang jong jing sitom jong kenam sniu jong ka khlam barab deng kita boro ublei ulong ke jingkermen jongi habangi ra yiki khti ke jongi bahabangi plie yiki do not ke jongi ha ke jing duai uya rap yangi bangin pen thamai ya ka bor jongi ula pa pen khia ya ki jing mong ki jongi lagi long ki jing mong ha ka do ni ki jing mong ha ka jing mo berkhat ni ki jing mong ki bang jaman sim uya khot ha tin jong u bangem dai ban ku slai ha ki no ha ki men sim ki jongi gem dai ban shep ting ma nu blai on pen byang yi no kam jongi lagi long ha ki jing pang ki jing stom bad ha ka jipun khia la tho balai balapan no ya pa ku ka man sim jonga tu kermen pau blai naba ngan saya ro yu pat u balong ka jing khia ka khamat jonga badu blai jonga la tho ka sam ka basa fulai ka khot ka basan Ngata syula tho hak mi ka khamat utrai ka don hak kita ki besep tiang u ha kita ken ki bakermen ha ji snei jong u ya ka ban pelat ya ka man sim jong ki na ka jing yap ban sumar im ya ki ha kan nem sneu u blei u long ka jing kermen un pelat yangi ong shu sti no rum ar ki bakmen ha ka jing kermen ki bayai sha ha ji janjar ki bayai ne minot ha ka jing duai ni don ka jing kermen ni yai sha janjar ni yai ne ha ka jing duai ni ple ya ka do no jongi show try hab deng jong ki jing pang bagi di sitom ke bangi mat ha ka jing ko long ka jing khot ya phi baro ki badon ha ki jing tia pang ke jong phi lalu nu khunyang jing pang ni ki wei jing pang ki sitom utrai jongi ulong unapun khia ubakrau giken mau ha bau jisu tang don ha ka do ha ni ke perthei kat ki bawan show jisu ha bedeng ki jing pang ki jing sitom u jisu jun phai thli ki upen khia ki u dawa tang ka jing ngai wang phi ngai ne em bangala pa pen khia ai phi bau jong o ka jing ngai jong pha ko ka briu o ka jing ngai jong me kalapan khia eng ne bau jisu jongi ulong ju hanen menta bachedo bam jukut udang pen khia udang ile ki kamba ki bakrau hadu kine kisngi ong ru ba khanyu khor war puar kado nut ka bakmen kolong dawai ka babha hande ka men sim ka balwet ka penter khong yi sieng kado nut ka bakmen ka mo do nut ka batipu boleh don ka bor ba pen khia kadonut ke bakerman hakaji snake jong boleh kata kadonut kelong dawai ke babha hari lada ni khuslai lada ni syapti kan penluet kan penterkhong yegi sieng jongi ujar mayang ipulir khot ka ba laipur kalnom khanyo ko ong nabangan ai pat ka jingkoi ka jingkhia hame na ki jingmong jongme nabangan ai pat ka jingkoi jingkhia yame na ki jingmong jongme ong utrai jongi
utrai ba ai jikermen habdeng ke jing pang ke jitom ki bangi mat ha ke jing im ke jongi nang ta habdeng jong ke jing duk ke jing than habdeng jong ke jing kurdu lakhot yangi kum ke balang lakhot yangi ki bangai ban pendep ya ki jing tho hakti ke jong ble ban long ke jing kermen ya ki badon kam namal da ka balang kam mi sekamat la da ka balang kam don jingkermen nam da ki baduk ki bagadu ki ba shamjin jar manupat banlong ke jingkermen na ka benta jongki badang ni khti ke jong blai la tho bagadon ke jingkermen yaki ba shamshitom yaki baduk yaki barangli ngi buli ka sam ka bakhandai khat phra la tho kumni na mario ba kardu ngan om klet no halakarta limni kajikmil ti jong baduk kanom du no bam chukot yo ba kardu kanom klet halakarta limni kajikmil ti jong baduk kanom long leno ai ngi buli ka sam ka ba prafu arar balai ko ong bisar hok iki baduk bar ki kon sweat le hok iki basitom bat iki barangli pen em iki baduk bat ki ba kerdu la khot kumta hak tin jo blai kani kolong ka por ka badawa yangi ba ngin long om tang ki basu puli ki basu asngau hanai ba pentre kam ya ka eg bala tho khani tin jo blai ha ka jing em jongi managas ngi bak pertai ka nyotip badan ublai u em ublai jong ka jingkermen ublai ubakener khti jongi snai ka jong u segitu baro ki badan kam ki paramit be perlo ngalpan kan mau hagane kasing utrai kabal dep sepang unong Samaria babah ka Parsi ka jong u Jisu kumno ba uto unong Samaria ula sumar yau tu brieu ubala sha banben ha galenti sha Jericho kumno ba unong Samaria ula ai ka jing sumar ya ha ka wei ni kiyeng basa kumnu bola pembit biang nam da kijing sumar jong ngaso ba ka khot ya ka balang ru kini kisngi bangin pli ya kijing khang kijongi ban yarap ya ki bosun shar ban yarap ya kana ko ya ha ka ni kijon kam ka badawa kan ka crisis kan ka jing kiu stat doni khnyang jing pang ka de ka por bangin perkhat ban pli ya kijing khang kijongi kumba unong Samaria bha udale banlong ke jarap nak banta gitu baro kiba don kam ongi puli ya ting job lengi shem badon ke jingkermen don ke jingkermen ha ki jing kular kiba schem kiba ublei ula tho hak tin ke jau ngi puli ka sam ka bahis pak khandai ka bahis ka bahis pak sau ko ong melong ka jakari jonga barkasti jonga nga kermen hagaktin jongme hapdeng jong ka jing shayong hapdeng jong ka jing bayongit hapdeng jong ka jing tenju kiba meding la khot yang ha ba ji phi ki bangai haki yengi sem jongi bangin phai shak ting jong balai kalong ka por ka badon kame bangin phai shagi jing kular jong te jong blai melong ka jakari jonga berkasti jonga ngakermen hakaktin jongme ong ni ka sam nanta shu ka ju ka sam ka bisba khandai thor poi ko ong kamen sim jonga ka trang khat ya ka jing pen im jongme kamen sim jonga ka trang khat ya ka jing pen im jongme henry nga ka jing kermen jonga kalong hakaktin jongme kaktin kalong kupu jonga jing im kaktin kabakran smang kajing it kajing isnai kajing oblay kajing suk kajing oblay ngi puli kastis na rum kasan khot basaw ko ong namar yakini ki ai balatho na do ben barim latho khana bolong kaji kai yang ikan bada kajing yasha bada kajing pentengen jogini kajing tho ngin dup yo kajing kermen ola tho ye kijing tho ki bokhu hangni khting ke jong blai la tho balong ji kai yang ikan haki por baro jojim barkam tam haki por jong kijing tenju ki ba meding la tho khanang ba bangi puli ya ka ngenyo bor ban yaisha ngenyo bor ban ya le ya kata kajing le obha ngenyo kajing pentengen ling ba kajing tho bat habangi puli
ngindup yo ya ka jingkermen ku ki pram ngit bi don ka jingkermen mo le jing yu long le jong jingkermen kani ka jing tho khoi ko lo ka jing tho ka ba ai jingkermen ba hai puli be ka khot ka ba gala pasang nurim ya kani ka jingkren tu belai jong kata kaji keremen un pendap ya pi dah kaji kemen ba kaji suk baru ha bangai kenang ba pinyo nang roi kerhai hak ta kaji keremen dah ka bor umen sim ba khuj kaji keremen dah ka bor ka jong umen sim ba khuj ki perang bi ich ngalong nak sedang bakane kadai ka Pentecost Sunday ban rakhi ban kan mau ya ka jenterai borba ka jong men sembukut hagasngi Pentecost nama katangi don ka jing kermen hapdeng jong ka jing du jing kermen om da ka bor jong ihi da ka bor jong umen sembukut hari bangi pulih yang de khot lapan pau rohong ni syapang kajing kemen bakajing suk lawan pendap yang ni dah kajing kemen bakajing suk kajing kemen bakajing suk kata kajing kemen bakajing suk kabak berthai kam la ban ai hanre ka batang uji su ubala ban ai bakajing kemen bakajing suk kabang jukuran bunsin kaba uji su ai kalong ka bapla makajing kemen ka bangimat kadang kijing kemen ke pengimat, hapedeng jong kijing hapedeng jong kijing jenjar, ong ujakop tonyo pa kijing hapi kijing kemen sudah hapimat ya kijing jenjar kibobun jong ka jing Unong rasya musim uang yame ngaya ru kutrai namar kuslahi kisitam kibabe yang shame ban pet ban ri us Kristan us shamen sim uyok kijing kemen wah hapedeng kijing yele kijing jenjar jong kajing baka jing suk kajing jai jai jong kajing kabang ilaban mat wat hapedeng jong ki eryong ki erngit jong kene kajing bujisu daki kitien jong uhi ulong ngai kajing suk hapi om kumba kaberga ai hari ngai manga happy but habangi duai hauni ubelai uba ai jingkermen habangi pentip ya kijunang kam gidngi shu un pendap ngi ta kada jing suk ka palat ya jing phang borok ka manri jai jai ikita no dikimen sem ke jongi hanrei kine baro kilaban urlong tang da kabor ka jong umen sem ba khoj ka jingkermen ubelai jong jingkermen utrei lengba jong umen sem ba khoj ubolong unong hikai ubolong utau no Arab uno betgen upraklitus ong Yohanes kalau nom khatsa khot ka pun riu udai unong pen kendu sabang kapop bakajing baman kabal abandon hakajing ke jongi ong Yohanes kan riu nyu perang umen sim ba khoj uba shong dap hakajing ke jongi bangai ngi beli wei koren lai kan riu namar bakajing jongi ini ka met jongi kadika jaka shong ka jong umen sim ba khoj bakajing trai jong ka bor ka jong sim khoj kam dai ta ka bo na bar ane kadika ber trai na po habagi ai jakai u ha kajing jongi uni umen sim ba khoj ulang utan rai ulang kasus jong ka bor ka bakrau kombangi pet kombangi kan mau hakas ngi Pentecost kumno bagi sen ran ke jong Jesu bagi tu ki banget ki lapen ke lakong pong ya ka perthai habaki lama de ka bor ka jong umen sim ba khoj kili ka bor ban job igi jing bagi jele kili ka bor ban yaisha bangi puli ya ki upol si sal nang menengkong hat khandai arpo la tho kumne baka bor ka bakrau tambe syake banget kabalong ka bakum kita ka jing trai ka bor ka jing klan jong umen sim ba khoj kabala trai ru hau Jesus Christ men bala pen mi pade na ki bayap ka bor ka jong mesim khoj ka balong ka bor ka jong belai hi ka balapan mi pat yo Jesu na ki bayap kolong ka bor ka belai ukular hanga badapi bangila ban job igi jing le bangila ban ka jing kermen hapdeng jong berthai ka badap daga jing kendu jing kermen bauni baka bor jong sim khoj ong tin jong belai kan shon sharp ha ka jing jong kitu baro ki pediang yu ha ka nut jong ki episode iwe khat lai o ong shu tin jom le men sim bu khuj
kerpat, duai nak bentah. Jong kita bedeng jong kijing ek jenjar ki ba om don lat ki ba om don bor sunang su kum don duai ban kerpat masih mukhuj udan ka bor ban duai nak bentah jong kiru ong si norong lo pra thot ban riau khanyo badu mensim bakhuj ong Galatia sanat puar open seso ya kijing im ka ba kenja kristan jongi lalu kijing im ke bedai ba ni ka do ba kijing im ka ba kenja mensim ku ki perbaik parlok ngidon kajing kermen mau belai jongi ulang belai jong kajing kermen mau belai open dap yang ida kata kajing kermen jong haba ka bor jong mesim khut ka troi ha kajing em jongi bar haba ngidon ka kajing kermen haba mesim khut utroi hapo jongi ngidon kajing kermen om tang ikani kementah hablang jong kajing kajing le abang imat harangi don kajing kermen wat nak bentah kalau weru. Habdeng jongi jolong jeman ke bangi mat nak berthai. Ngi pet kalau we ngi song siap tieng. Nama don sibun kajing mam sauti kena siapang kajing im. Modo bantip kisngi banwan kinlong ki bakum no. Hari mengidon kajing ngai hau Yesus Kristus. Ngidon kajing kermen. Bau boleh un pelait jangi. Na kajing tencu kiba meding. Unai bor jangi bangilak ban jam man gasngi wadah pedeng jengki ungi beslai bekading kabakalang handi ai ke jikermen ru nak bentah kata kaban sawan kisngi ki babaha kumba hadin jong ulap ba uwan usem peling kumba habdeng jong kamit kabudum kawan kejing syai kumta ngidon kejing men ri babaha ha kisi banwan ngidon kejing kermen nak bentah kajing im ko bam jukut la kat sabengi phai saudong ngi i ya kajing mam tikena ha bang ngidon kejing kermen hau boleh unyarap yangi bangin i lupa yagi sngi babaha ya kanong ka bola pun khre ya kata ka price ko boleh utar anam ta jong abu jong pi ka bolong kajing jukut hi ong ka berbab arfulai khat pra na bada shisha ka don kanong bat ya kajing kermen jongme on om otno da shisha ka don kanong bat kita kibadon kajing kermen on obot no yaki dan ni kajing kermen konom penran bu kho yaki ni puli kita bujo belum kroit ho khat pralat ho bat men long ubas khem namar badon kajing kermen bat men yit borasodong jongme temen yothia ha ka basuk scam beli khot jingin magata bangin long ki baskham namar baka don ke jingkermen ngi pait saudong jongi ngi i yang bertai ke bangi long tan re bangi don ke jingkermen ngin yothia suk ngin yothia suk ha ka baskham tu belai jong ke suk un ker khu gini khubor kalau bersngau hap deng jongi haka cilo du beleun ai bor yangi bangin mat ya kan dika jingkermen ke bashem man kesni haka jing im ke jongi more marwe kum ki yengi sem ke jongi baru beleun nyarap yangi ru bagi long ki atiar ki beleun penun kam ban wan ra yang dika jingkermen sya ka perthai ka badon kam ban mat jaka ban i jaka lembaga jing im jing syakri bagi sakhi ke jongi ublei nam ta ke burom jong amen ngnya duai ublei bok pa jongi ubah bening ngidap da ke jing sngungu ke bokrau ye me ku trabe it nda ke benta jongi khubor ke bamalakren habdeng jing ku trabe it kapapagan mau yangi bamalo belai jong ke jing kermen ku try ngis ngongo bangidon kum yame ku try ba yech belai jongi ba yech yangi ba isnai yangi but ai ba ni ke jing kermen kan song dap ker hai ha ke jing im jongi ha ki yangi sem ku jongi kat bagadang yahat ling ba ini kisngi ki ba jong jing em
nama datang ki bayai ne datang ki baskham ha ka jengej ki bala banyo lajim baki bala ban yo ru ya ka jingim ka bam cukut pendai ni tien ki bala pun sngo ha ki donut ha jimu berkhat ki jongi shon sharp ru ki daga bor jong men simok hu jong me namar ngipan yikine baro hagar teng jung trai benar-benar bi jong Yesus Kristus. Amen. Ngila poi si bawai jong jing mane ke jongi yo blai sai sinu blai kur khu itu baro ke be shimenta ling ba jong kani ke YouTube channel jong kapalang banyak itu baro ke ba penbit penbiang ya ko online service jong kabalang blai kur khu ya ke jing 3 minut ke jong pi ngin penwai no ke jing mane ke jing yo blai ngin wai ke jing wai ka ba shispa arpun rio kejirwai ke bahispa pun rio bade kata ngin sayo ya ke jingker khu penwai sim ma khu tuan ka jing dom tu pen pra pen pet pen saya lagi brio nang trei men sim ma nang trei men sim ba nang trei men sim ba nang trei men sim ba men sim ba khu tuan men sim ba khu tuan men sim ba khu nap neng jing ular rim lei ben ken no ya ki priu bana pop ken pai no men sim ba khu tuan ben klan ka jing et lo ka ding bon anh ben me jing ngô arta tin tu ben du ben jem ki do ben jem ki do nu ben jem ki do nu ben jem ki do nu men sim ba khu tuan men sim ba khu tuan men sim ba khu nap neng jing kula rim play ben ken no ya ki priu bana pop ken pai no men sim ba khu tuan ben ken do ya ki priu ya lam cha ding pu na halen ti bet boten mami hari klau ba tu da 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 men sim ma khu tuan men sim ma khu tuan men sim ma khu nap neng jing kula rim play ken ken do ya ki priu bana pop ken pai no men sim ma khu tuan ben pau yu Jesus Christ nong penam ka per thei utrai ki pat u blay don bor us im ka jing ai us im ka jing ai us im ka jing ai us im ka jing ai
men sim bakut tuan men sim bakut nap deng jing ular rim play pen ken do ya ki priu bana pop ken pai no men sim bakut tuan Habawai no jong kani ka jing slok ka bathiang ka jing e ka bata biang ju try jing yu Jesus Christ ka jing e ka jong blai bu pa lem ba ka jing slok ka jong men sim ba khu ki jing kur khu blang lai ha we blai ki ne lo nang ka bangi borok be shimenta ha ni ka jeseng ha ni ka por ki no nang ka begitu baro ki bhar kar pat ha kar teng ka chang me ki badon hakani ka rui ke jongi ki badon hakalang setlak persai na do menta bat shadu ke bam jukut amen